Shubor nakaslem jong unong san Hima. Rangïalehkai Wushu ka jela Morris Rongpet ula Korea kata kemarenong hadian bula syarem no ha ka semifinal jong ka second Northeast Olympic Games arhajar arpuar kabalalong ha ka sisa jan ha ka skolba jong ka Northeastern Hill University. Uni Rangïalehkai ula syarem no tang Hapoh Minit ha Rangïalehkai na Manipur ulong jam Boyton Singh nakadaw ka jingmen saw. Tikom tau long jam mula jam syaka final bad un pen kre bania kun persya Rangïalehkai na Sikkim u Chanwang Wangsu ubala job yo Rangïalehkai na nagilan u Krishna Sarkar haka wepat ka jinga kun semifinal.